Ai ngoi blai sei sin ni ka por ka menta ya ka bangayo ban ya kren bat pinga sungu I pelat ya pi ba pi ngap ya ktien ka jong blai na ka por se ka por ba pi ya ka ktien ka jong blai ba ka ktien ka jong blai ka long sia ka jing ka khu ya ka jing em ka jong fi ai ngoi blai ma du try can you ba cut ngi ba you try can you ba jit ngi ba du try ru can you ba pen em ngi ba bla I chi sai ngi hado ka ta de ta ngi you try ngi ban ngap ya ka ktien ka jong o mar ka ktien ka jong ka de ka ktien jing ya ka ba Ukraine ya ngiวันนี้สิ่งที่ว่ามันใกล้ฟีนะก็ที่นี่ก็จงเปล่าก็ตาก็ลองงั้นสงบดีเป็นบุอีกนี่ก็ไว้กับจิงกลีกันนี่ก็สิ่งฮัตโต้พิบยัง address นะฮัตโต้พิบยัง address นะคิดนั่นกี่เบรียวกี่บ่ามจูเน่เป็นช่องฮัจโจคิดเลยนะก็ไว้กับจักรก็ไว้กับจักรชิพังกิเลช่องวายหังตัวชิพังกิเลช่องวายหังตัวบัดชิพังกิเลช่องเฉยชิพังช่องเฉยก็เป็นเลยวัดอีกทีตั้งก็เป็นยากันดูอีกทีนะมาร์บักกินเรียจักรปลัดบัดกินเรียรู้ฮักจิงอะไรกินเรียรู้วัดฮักจิงยาสงบโชชิพังละได้จิงมดชิพังละไม่ได้จิงมดชิพังละสงบตนัดชิพังละยาชวนชิพังละยาชรายชิพังละยาดมชิพังละยาดุกุดก็จิงยาได้ชิพังละยาโซก็ตะก็จิงยาได้บัดก็ตะก็รุกำลงกำลงเตะก็บ่ายายเนี่ยก็ address รุกกะละก็จิงยาได้รุกกะละก็จิงลงรุกกะละชิพังละบาชิพังละสเนียวชิพังละเจมนุดชิพังละคอร์ชิพังละกรันจิงชิพังละกรันจิงเต็มบัดก็กลานะก็ปอร์ชก็ปอร์ก็กว่าบ่ต้องอีฟีนี่ก็สกีก็มันตาละดังอีดอนกุมก็ตะกะจะจิงลงแล้วเอาตาเบรียวรูดอนกุมก็ตะกะจะจิงลงงะบักก็ท่านมันเป็นยาใดก็ท่านบัญญาดอนก็ตะกะจิงสงุตนัดนะมารมละบันติบหากนูก็ปอร์บ่ตาเบรียวเนี่ยตะกะเบรียวกิละบันกลาจิงลงแต่ก็ลองกุมตารุนะก็บันตาเบรียวบักกันจามันเสียมจังอีหาตู้ตาเบรียวบักกันจามันเสียมจังอีอุบยัง address นะนั่นนี่หาตู้ตาเบรียวบักกันจามันเสียมกันจังอีulang ni ubaya ini. Tapi ketika tengah sengau kat bangan angkran nak ni kepor mentang sengau bah. Ladang ikan ria jakatan ladang ikan ria jinglong ikan ria ya kata kerkom ke jongi ke tan baga jingkar khu kan lap yangi. Lada pi biang address fidan ke permanent address kemud kamsuk te ban lap yo pi. Tading ta syong bah gini gisngi dan ki phone number ni ke por mencuali bamdan phone number nyawat cai kan. Nyawat cai. Hakapor pat biang kita ki internet pat biang kita ki kor ki bor kum ki long mentah kaท่านมันรับอยู่เตาเบรียวบัดกะลองกุมจูบ่บ่นkiเบรียวกิมจูเนฮากะจิงลองกิมจูเนฮากะจิงเงกิมจูเนฮากะตากะจิสโตกะจงkiตะเดงตากะจิงกะคูรกะมุดบันวันกะลัดเนาะกะมุดบันวันกะลัดเนาะนามารบ่ไลบ่พิมพ์ดันกะ permanent address กะบ่มุดพิมพ์เนกะตากะจิงเงกะจงฟีตั้งชีจักรเนี่ยคำเนี่ยก็ตะกจิงเอกจงฟีชีจักรชีพังฟิลาดอนบักประเทศชีพังฟิลาดอนบักดุเบลชีพังฟิลาเครนเตียนเบลชีพังฟิลาเครนเตียนประเทศชีพังฟิลากับจิงกับบาอีเดย์ดอร์ชีพังละกับจิงกับบอมอีเดย์ดอร์บอมเนี่ย address บอมเนี่ยจิงลองบอมเนี่ยya kata kerokom tadi inta ke kulmar ke jingkar khu ke jong blai kalamut banwan namarba pi pila akran ktien blai re sa shipang pi kran no ada ke ktien perthai kalaj address no tadeng ta kwa banong ifi ke ke sngi ke bomenta to ai ba pinlong ki briu ki be yai ne scam deng ta ke ktien ke jong blai kang ko para bangai jonga ong upol sha ka balang hapo koren to long pi ken kita ki be yai ne scam ki bom kan ria no henry ki ba man kerhai man la ka sngi ha ka kam ke jong try to long fi ki be yai ne scam ai ba ka permanent address fi kan long be permanent address ba ka address ni thu be ba pi dei ki jong try bani thu ba phide ki jong jisu bani thu ba phide ki shakri ki jong blai bani thu ya phi ba phide ki breu ki ba kran ki tin ki blai ba phin long ki ta ki breu ki ba long ka nuksa ba long ka ta ka jing shai ba ka long ta ka mlo ba phin long kan kita ki breu ki ba long kita ki nong ki tin sem ba kita ki be trailer ba ru blai ki ba long ka jing ubi ki jong try ba smana fi shu sma be tang ka jing ubi jisu kam de ki jing ubi per thai ba pilong ro ta ke shiti ba ki breu yo puli fi ki yo puli yo try ke jim ki you try ke jim ke jong fi ki yo ban puli ba ki yo ban ngat ken ya kata ke ka ba fi pla ta den ta kwa manang fi ni ke sngi man ta la fi chakri yo blai chakri ba jing ya kin wan jing la kin wan ngi tikina ya kata na ya kwa manang fi ai ne how try la fi shu ai ne bi take how try pi yang bi take pi long bi take kum ju ka jing et jong fi ka scam ba pim kan ria shane shatai kata ke jing mot jong pi na kata ke jing et ke jong pi lada pilong mit sbak how try ki jing kar khu ke jong blai ken lap ya fi ke jing penem ke jong blai ka lap ya fi ke jing le bha ke jing le isnai ke jong blai kan lap ya fi tading ta kwa banong fi wanum long wasmat shipor re bo jaitu pat khambon bon sin ki bri shong shit ben shakri blai ki wan jaseng ki wan bha ki shong shit ban re tang shipor ki la ja no ke jing long mat sim ro ki ja no tading ta ki poi she she ro
ngakwa abang ifi kan ka sngi ka bamenta lada pikwa shisha ban yo diang ya kata ka jingkar khu ka bayai ne namar ka tien ka jong blai ka ong ba kata ka jing shakri ka jong pi o blai kam julong le no ai khmat jong blai kata ka jing man karhai ka jong pi man la ka sngi kam jong blai kanum long ka bale na ai khmat jong pi namar ba blai u yo i kata ka jing trai ka jong fi kanum long le no ai khmat jong blai nganget bu train kar khui fi yai ne how try kumba pilong haje seng to long ha office ro kuma pilong haje seng to long ha yeng ru kuma pilong haje seng to long of here ki yo ki hat ha ke jakatrai ke jong pi wan just seng la real blay praise the lord red la poi lang bat ki bia khle per thai la ya di biri lang la ya di kiat lang kata te trai ong oh ngamlap address pi ngamlap jaka shong ye pi ngamlap ya kata ke jaka ka pi don namar pi ken ria si pang tadi ta ko abang fi ni ka ski ke bamenta kuma pilong haje seng to long ru shabar ba pidon ka perthai ru tolong bet kom ba pidon how try tadai ta ho ngi don hagani ka perthai ta mangim long jong ka perthai namar ngi haban im ban sa angani ka perthai ben long jing shai ka perthai rem ban persrim le rengkat ka perthai ong ka tin ka jong blai tolong pi ka bala kaladur no pen kaladur no elade la ka perthai ka le am to pi le anor ka moi namar kadur ka jong pi ka dei be ben long kadur ka jong kris ngai utra ai bor fi ni ka sngi mentang ngai utra la jet pi what I have been miss ya ka blessing ka jong blai ka jim ka jong fi ka babel ke tu bo abraham ulai yai ne islam ulai sha islam ong ka tin ka jong blai but da artatin ong ka tin ka jong blai an pule ne ka por ka sti no rom no saw ka khat ba ar po roi ka tin ka jong blai ka ong kum ne pada ka ba khmi ya ka ta ka jingkular ka jong blai shimla lingo artatin da ka jing bam ngai henry lapen klanye u ha ka ta ka jingai udah pendon buram yau blai habaula sngus kamru bakat kabaula la kular udan kabor ban pendap ru kababel ke thu hang ni bau abraham ula khmi shakata ka jingkular ka jong blai ban bau ula khmi ya ta ka jingkular ka jong blai yo hang to henry da lingo artatien pat habau yo kababel ka ong ba hakata ka jingkular ka jong blai shimla lingo artatien da ka jingbam ngai henry la pen klanye u da ka ta ka jingai ba udah pendon buram ru yau blai ka bomot ai ka jing em ka jong pi kan long ka jing em ka ba pendon buram yau blai man lang ka sngi ha ka ka ba pile ha ka bam ka di if pule ki sti man kong koren ka nong ka ba spau ka khat lai puai kong ha ka ba bam na ka ba di ha ka ka ba pile to le pi na ka man ta ka buram ka jong blai le ya kata namar la pile kom ta ka bomot pi tip scam ba ka ba blai la kular ka jing em ka jong pi kata baro kan urlong baik namar ublay ya ka ai ke bolola akular udah ni ka bor ban pendap ru ngai bu tra ban pendap ya ke jingkular ke jeng o ha ka jing em ke jong fi wanum kan ria address wanum patch ni satai aba ke jingmot jofi kan ne how try aba ka khmat jofi kan long fix how try ko ba ka kren ka shiti shiki kolosai kan nong balai bangin khmi bet show try ubadan ai ha ka khat ha ka beneng mending pai ni satai bangin kan ria shakamon ni shakadiang ban pai bat shagui ki blay bangin syakri yaki henrai ka khmat jungi kan long bai take tang hau try ai ba ka address jungi kan long bis bak tang hau try ba ka jingkar khu kan lap yangi kain ladangi yai ne ha ka ta ka jaka ladangi yai ne ha ta ka jo ka jaka ba ka jingat ka jungi ka long scam hang ta ka jingkar khu jong blai baro kat ki badon kan long ho ai bad amen nam ta jong fi ong ka khien ka jong blai bun singi miss ka jingkar khu ka jong blai ka daw ko long bangim ju ne jinglong jingkar khu la mot wan ka pet no light no ni ta yai ne fin i ya ke jing baha ga jong blai ga ji em ga jong fi blai nang kar khu ye fi ngai unang ai fi ka bor ba fin long ki breu ki bi yai ne au trai ki bam kala jing mot ki bam kala jing long ki bam kala jinget ni nya dua ke ni ka por ka mentah trai ni ka por nga ai ngo ye me ko pai ni ka por ka ba koror ba ngayo ba nya kran ba ni ki khon ki jong me leng ba ka tien ka jong me trai ai ba ni ki khon jme ki long ki breu ki ba klanya ka jinget ki ba nom du men sim la ne ki ba ngau lengo artatien ablai ki ba ya be da ga jing artatien try ha ba ki ya ki jing ki artatien no ha ba ki ya ki jing le ki ngo artatien no try bar ki kala jing mot no ki kala jing long no try ha ga jaka ba ga jing kar khu kan lap ki kan lat no anaki renga duai ko try ngi khon ki jeme jagar ba jalong kar ba long aba ga jing ki jing ki ga long be sbak hajo abe ba ka jing long jing ki ga long be sbak hajo ba ga jing mot jing ki ga long be tang ha me ko try ba kin khmi lanti kin up khmi lanti ro tang na me ablai kin up kermen ro tang na me ablai bangi i ko kan ra try ha ba ki ai ne ha me ka jing 3 minute ka jing ki jing 3 stam jing ki kanom long le na e khmat jong
me ablay ngatip ko try ba me men siunong ablay hallelujah kumba melakular ha ketien ke jome ba ke baro ta ke jingkular ke jome baro kat ki badon shisha ha me ka long ho but amen but kan long shisha ya ki ablay kumo Abraham ro try la yaisha aslam baula pendon buram yo blay kum ta ko try ke ketien ke jome ka ong ko Abraham utip bau blay ula ben pendap ya kita ki baro ke bola la kular udan ka bor ben pendap try ngitip medon ka bor ben pendap ana dwai le ker kui ni ki kon ki jeme baro kin long ki be yai up bikin long ki breu ki be yai sha bar ki be yai ne ha me ko try ki jingker ku baro ka long halor ji em jaki ha ker tenge jong jisu na dwai ngai ngo amen amen na ngai try nang ker kui fi unang peroi ke jinget ya fi wat num kan ria address wonum kan ria jinglong wat kum kan ria kata ke jinget ki jong fi ai ba kan long isbak na do em ta ke sngi yai ne ngai how try shakri yo try but so bha yo try ngai ke jingker khu ke jong blai ke jing pen em ke jing kemen ke jing suk kan lap ya phi hallelujah ma phi pen long bala ker khu mdei na ma phi ki khon ki ti jong phi ro ki ba bot na din fi kin long ki bala ker khu blai un ker khu fi ngin sai sham pat fi la on phone ke ni number la da fi na kam ro ki jing duai na ma pang stom bin jing e jing le jing em ni don ni ban duai na kam ta jong phi badan pen jong phi ka wan ni jakaru wan ni priang suk bhai fi ngi don ni sngi ba ar ha do ka sngi sa jan ja ka ti ngi don ni ban duai nam ta jong fi ban sharai fi ban shakri fi ru lama jing duai ban lama ga ktien ga jong blai kulai shibon ngen sai shampat blai ga jing so lor kat bat fi amen bat amen